Keblai pi baro sashi sin ngi pidang semua bhai pi syakani ka program wan kena tu yaro nganget bau bleu don ringkat bat pi hakani ka tayo baro steo ulaya lam ngi bat ngila ban long kumni kum bangilong gidan pedang kecingkot kecingkia bat bleu ula kerku ya ki kam ki jam ki cing tre ki cing tak ki cing bat pi ki hap ki barit hakani ka por ngakot ya pi syakani ka program bat nganget bau bleu un kerku ngi ling ba jok ni ka program kumba ulaju yalam bar ulaju don ringkat bat ngi ling ba kini kita yo ki ba bun ki ba lek no ha ka ba ngi la yo ban wan chapi ling ba jong kini ka program wan kena to yero apa ngi nyach kmat to ngi pendam ha ka jing doai ku pa jing ba hab neng sai sin ko try ngi dam ki slak ki ba kut ki ba kentang ki jong me try nga ai ngo me nam ta kini ka por ka ba mela sya ngi ko try ji sugi kerku ngi ling ba jong ni ka program bat igi benta barok ki bangin pendap ni IT ki sangti ki jom me ko try ji sugi yalam ngi naduk ko besdang ai ngin mat ya ka bor ka jing don ringkat ka jome tu ngo ngi batu mat ngi no ji sungi pan amen hak ni ka por ngin ya shim bentalang ban ya ruai ringkat bat imeba i hilarika bat irap di ki banyalam yangi ya kini kejing ruai don ulok ya ki kenarik ngakar pat di pigi hap ki berit lagi jom ki yeng ki sam ki jom biru pila banya shim bentalang ya kini kejing ruai don ulok ya ki kenarit di hak kini kepor nginya ruai lang ya kini kejing ruai ngakar pat imeba i hilarika bat irap di bakin nyalam yangi ya kini kejing ruai Hakani ka por ngin ya poi skoi ka benta bat kata kalong bangin syak skor ya ka jing puli na ka ktien ka jong blai ya ka bangan puli na ki arteli ki benta ka wei ka benta na ka kitab jong u Jeremia ka lenong ka ba arpu khandai bat ka dekot ka ba khat ar Jeremia arpu khandai ka dekot ka ba khat ar bat kum juru ngan puli na ka siti ka baningkong syaki Thessaloni kalenong ka basan bat ka dekot ka ba khat riu bat khat nyo siti ka baningkong syaki Thessaloni kalenong ka basan ka dekot ka ba khat riu bat khat nyo ki kentin ki ba ongkum ni te pin khot kerpat yanga bat pin yo lek banduai hanga ngaru ngan syak skor ya pi ngan puli biang sa sin te pin khot kerpat yanga bat pin yo lek banduai hanga ngaru ngan syak skor ya pi kasiti syaki Thessaloni tu pin lek kemen halakas ngi tu duai klem daput
tu pin lek kemen halakas ngi tu duai klem daput ublay unker kuyengi lengba kajing puli kajongi ka ketin kajong ublay hakani ka por nginya duai ban ngagerpa di piki hap ke berit baro pin skov haban kabrip yaki kemat ke jong pi bat pin syak skor ya kajing duai nginya pelet jingbut lang ha kani kajing duai to nginya duai ku pa jingi bahab neng kumne ko try ngi dem agi slak jat ba khut ke ba kentang ki jong me try ngi don ka daw ka ba kraw ban ai ngu ime namar ba mela sumar yang ngi ko try mela don ringkat bat ngi la ban long kumni kumangilong try ngi ai ngu ba mem sim la eno yang ngi ko try hoi wala nangim la ban wan sika yeng ka jong me hendai ko try me penyo angi kini ka lat pengila ban syakri me lingba kini ki kor ki bor ki tiar teknologi ki bangi yo akini gisngi try ji subi ngadwai nak benta jong kini ki hap ki berit ko kenrat bah hoi ko try ki bah kini ka balang ka jongi bat ki badon hakiwe ki balang ha kini ka jela ka jongi ko try ji subi sibun ki hap ki berit ki ba kuha ban kiu syaka yeng ka jong me ki ba trang ban mane me ban syakri me ka yeng ka jong me ablai hendrai klim syam la yo e kata kalat ban ngi dwai ko try ji subi ba hoi mi hi ko try men sa thau lat men sa thau lenti na ka benta jong ki khon hap ki jongi bangin sayo biang ya ka por bangin ya ban syakri me ko try da ban sim ka bakamen da ban sim ka bangi ya wan lang ko try ka jing ka bakut ka bakentang ka jome ban pendon muram ye me try ji subi ngi duai na ka mentaki kun ki jome ki hap ki berit ki don dap deng jong ki leksi ki beran dap deng ki jing pang ki jing sistem ki beran dap deng jong ki jing duk ki jing kerdu try ji subi ngi duai ba menum eno ye ki ko try men kershan men kerku bat men isai ban pen kia ru la ki don ki bas pang ki basitom ko try ji subi oh da ki don ki bamat ki jing ki jing le aki yeng ki sem ki jong ki ko try ji subi wanu meno ye ki ko kan rat ba bhangat duai ba men kerku men kershan bat men yalam ya ka jing em ka jong ki bat men pen mat aki ablai ya ka bor ka jing don ringkat ka jome ko try ji subi kerku yang ngiling ba jong ka ni ka bor ha ka bangi syakri me ko try ji subi angin mat ya ka bor ka jing don ringkat ka jome ko try ji subi yalam yang bat ngi IT ko try ji subi ya ki benta baro ki bangin pendap saji sin pat aki sang ti ka jome tus ngau yang batu ma bingin ba ji sungipan amen. Hakane ka por ngin pois ko pat ka benta pa kata kalong bangin yo sngow ya ki artali ki jingrai ki bakerpang na ki arngut ki sipara ngin yo sngow ya ki jingrai ka bakerpang ka beningkong nei Elsa rendong bat hadin ka tangan sakot ya Edi rendong ba in ai ya ka jingrai ka jongi hebrit shashkori kini ki jingrai ki dan ki kubor ki ba kordor lingba jong kini ki jingrai. Ho nasa hinteng badan kajing ma ulo badom yari ukat hanya sawa kisnang pertai kenja hijar bapop kala nang yar kang nut utrai jisu jistat pertai kala ya kanang mikisngi badon ublay rukam tiasu hatangi saki jingting buram kalanaya kat haki kon ublay pangmud uday jisu umat gitu duk pa men sim kaling aku kon one time menta umat gitu duk pa men sim kaling haji kambing yap ka apyanga ube hatanang nyopen arship kabijang group sen bamban hang jauan kata kin mau badai chang ublay ban
The world is searching for an answer, a ray and hope in a hopeless world. Who can return to? Where is our rescue? There is someone, He's the answer, He's the light and the light the way. His name is Jesus, and He came to save us. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. We're searching for an answer, a ray and hope and a hopeless world. Who can return to? Where is our rescue? There is someone, He's the answer, He's the light and He'll light the way. His name is Jesus, and He came to save us. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Whoa, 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 whoa. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Hak di kapor ngin ya poi syaka wei pat ka benta bat kata ka long bangin syak skor ya ka jing hikai na ka ktin ka jang ublai. Hak di kapor ka benta ka bangakwa ban ya selok bat pi kadai na ka ni ka shiti ka baningkong syaki Thessaloni kalenong ka basan bat ka dekot ka bakat nyo iwei Thessaloni kalenong ka basan bat ka dekot ka bakat nyo ki kentiem ki ba ongkom ni tu duai klem da put tang san teli ki kentien tu duai klem da put hagani ka pongan kerpat ipi ki hap ki berit baro pin persyang ban penbut lang bat i pastor ya kani ka dekot ong lang bat nga iwei Thessaloni kalenong ka basan dekot ka bakat nyo iwei Thessaloni kalenong ka basan dekot ka bakat nyo tu duai klem da put sai sing ya ong lang tu duai klem da put hakani ka step ngin ya kren shapang ka jing duai ka ai ka jing duai ban jubab ya kani ka jing kali ngakwa ban pen i ya pi ya kani ka tiar ka barit pet ya ini tiar iba ngabat aka keti jonga ngatip baro pitip kai kani pitip na am kai kani ha ngatip ba pitip pilaju pendan kam na am kani hakajing in jong pi ha ngangai lia silap nan peng jong pi ki baya lek kai games lam nan peng jong pi mentai le bun bagi balik PUBG nang ta le silap nan peng jong pi ki balik Candy Crush ha bat kumta ter bat nganget don rut na pleng jong pi ki ba penan kam ya kani ban le ayu
ban ya keren bat ki parlok ki jong pi ki ba i ki ba thon ki jongi ki ba yeng ki ba sem ki ba don kham che jingai na ngi le se ngim ju ya kendu ki mo ngi le kom no ngin dial ha kan ka phone jongi ba nang tangin se keren hello pilong kom no bat kum ta ter ling ba jong ini telefon ngila ban ya keren bat ki ngi pendan kam ya kan ka phone ban le ayu ban ya keren bat ki parlok ki jongi bat da ka ba mangi ya keren bat ki parlok ki jongi dai hang ta bangi kham salong close din em ngila ban long good friends la dangim ju ya keren menuru la ni la dangim ju ya keren bat ki tharai kalong possible ban ong ba ngila ban ya long best friend kanam la ban long kajing ya long parlok ka bajan ka dai ndah ba ngila ya keren ba ngila ya khana ba bat la dangi don sajingaru ngi ya penan kam da ka phone ban ya phone hello pilong komno shano pidon bat kumta ter da ka bangi ya keren ngidon ka ngidon ka jing ya dai ka bajan bat ngis ngau janru ya kita ki paralok ki ba i ki jongi pitim nam habaret bat kumju ru ka jing duai ka dai ka jing ya keren jongi bat ublai ka jing duai ka dai ka jing ya keren jongi bat ublai pitim nam ublai ukwa bandon ka jing ya dai ka bajan bha bat ngi ublai ukwa bandon ka jing ya dai ka bajan bha kabangin dalong very close bat bangila banlong best friend ru bat ublay ukwa mangingin don kajingya day kabajan bat pitim nem ngila bandon kajingya day kabajan bat ublay lada ngiya keren bat u man lakas ngi ha kijing duai kijongi namar kata nga ong ipi kajing duai kadai kajingya keren jongi bat ublay bat daka ba mangingi ya keren bat ublay ngidon ken kajingya day ka bajan bat ublay ken mga ong ipi nginam la bandon kajingya day ka bajan bat no lemdangi ya keren ba lemdangi ya communicate ba lemdangi don kata kajingya keren kajingya peliu jingmut bat kumta ter nginam la ban ong bangin ngindon kajingya day ka bajan ladangim ya keren bat day namar kata habangi ya keren ngidon kajing ya day kabajan bat kita ki parlok ki jongi bat kalong kom juru habang ya keren bat ublay man lagas ngi day hantaken bangidon kata kajing ya day kabalong very close bat ublay mentangan poi sa kaway pat kabenta mano baday banduay heberit taperkat mapi mano tharay baday banduay lani mano bala banduay kan mau ba banduai lani manu bala banduai lani manu badai banduai mdai tang ki balarang ba kila banduai lani mdai tang ki samla ki bala banduai henrei wat ma pi ki hep ki barit ru pila banduai mdon kanu ke jingkang manu badai banduai baro ngi dai banduai lada pidai u bala temen pidai ki balarang ba pidai ki badang samla lana pidai pidang deki hep ke berit ru ngi baro ngila banduai ngila banyak keren bat ublay pikan mai mu jisu ong komno yagi senrana bagi dangkang kim sha agi kena bikin wan siu jisu namar ki perkat bu jisu latai jisu ong komno sha yagi kena bikin wan shanga ken yak banyak keren bat nga ki hep ke berit ken mau babaro mangi ngila banduai namar kacala kadangan kelipi manu badai banduai lani manu bala banduai kan mau pin kan mau ba mdai tangki balarang ba kila banduai lani tangki bala temen kidai banduai ndrei wat mangi ki hep ki barit ru ngila banduai ngila banyak keren bat ublai mdan kanu kudu kacingkang bangimla banyak keren bat ublai kaba arpat ya ka ingin duai desi bun na pedeng jong ki hep ki berit ki perkat ngi tingi dang rit ngim nang banduai kum kita ki bala he bat kum ta ter ya ke ingin duai kajing duai kadi kajing ya keren kajing iba blai kalong kum bangi ya thu lut iki jing ja kajing ya shem ha kajing im ki jongi ngi pang ngi kot ngi khia ngi kemen ngi skosi bat kum ta ter ngi ya thu lut ya ublai ha kijing ya keren kijongi bat ublay ya ke ingin doai le sing la man shu ai nuk sai pi kum ni le sing la ban pendan kam ya kini ka kti kijongi santli ki sempri akti ngi dan pet kani ka tham nang ta kani ka
pointing fingers, middle finger, kanika ring finger, but ini iwe ikti kun. Toh, ini ikti keme, lesing ilak ban pendon kami na kabenta ban yaro yau blay, thumbs up you blay na kamta ka jing kraw ka jong blay udai ubale you udai ma u bathaw ya ka beneng bathaw ya ka kendo dai ma u ubala penlong ya ki baro bat habangi pet keleng saudong ngidan tang ban yaro you blay ulong u bakraw blay ulong bahok blay ulong bakut bat ngi yaro you blay ko pa jing you ba beneng long bakut ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka kendo kum ba beneng nang ta ini pede ini ti kedo pede ngilak ban penan kami na kabentaban aingo ya ublay ni aingo ime ko try na kabenta ki jingker ku ki ba mami mena the ka jing im ka jongaman lagas ni me ayang ay ime me ayang ay pa me ayang ay hinmen me ayang ay para me ayang ay ki parlog ban me ayang shibun ki jingker ku ki ba mela the ka jing im jonga ni aingo ya ublay nang ta pade ini iwe pa di finger i middle finger pada kalong bangila banduai na kamenta ki kinong ya lam jongi dan kinong ya rap jongi kinong ya lam jongi kum ki nong sensyar ki leaders haka imlang salang ngila banduai nam ta jongi ngila banduai nam ta kinong hikai ngila banduai nam ta ki driver ngila banduai nam ta kinong shna ngila banduai na kamenta kum ta ter ngila banduai nam ta ki helpers ki jongi ki bayar rap ingi duai na kamenta jongi nang ta ini way pat i finger ngila banduai na kamenta ki bapang ki basitam ki parlok ki jongi ki badan hapedeng ki jingpang ki badan ki hospital ki badan hapedeng jong ki jing jong ka jing em ka jong ki ngila banduai nam ta jong ki nang ta ini we pat finger ibarit do ngila banduai na ka benta ya ladi ngiat hu yo blay ya ki jing ja ki jing syam jongi ha ka jing em ki jing shimet bat habangi ya keren bat blay ngi plilut bat kum tang ya thu lut yo blay kan mau santli kini ki ketika di kawengi duai ban yu ban ya ro yo blay ini we pada ngi duai ban aingu yo blay nang tangan di kawengi duai nam ta ki helpers ki jongi nang ta ini we pengi duai nam ta ki bapang ki basitam ki perlok ki jongi ba ini we pat finger ngi duai na ka bantai le di bo blay unya rap yangi ba kumta ter kat ka ba mangingi ya kendu ka jing im ka jongi ka balai pan hakano ka pon ngi de banduai hakano ka pon ngi de banduai anytime ngilak banduai hakano ka por ngilak banduai men step ngilak banduai men sngi ngilak banduai men meet ngilak banduai shiteng meet ngilak banduai kam shiteng meet ngilak banduai nda ashaban step anytime ngilak banduai kena habrit pila banduai ka dogo por ka ba piyo ya ka por ba pila bande kumta duai men step what you collect banduai men step ba pikir na ka jing tia ka jong pi ban plit ka tin ka jong blai bat banduai men step shikintin argentina keren bat ublai lani kala ban long men sngi ha ba piyo por kum juru men miet sha ba pintian ha ba pila pendap lu ki ibaro kan mau ban aingu ublai banduai ublai ka jing ya da ka jong u duai klem da put hakano ko por nglam doi hoj kamut ru ban ong pat bangin su khap brip sa ki khmat ko jongi bangin su doi sa ong doi kham daput hendrei kamut ru hakinu ki benta ki bamangi ngi pendap ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi ngin ken mau yo blai ha ka jing mut jim berkhat ka jongi ha ka jing im ka jongi wal rangi yat ngi yang hendrei ngin yai ken mau ya ublai bat bangin ken mau ublai udon ringkat bat ngi bat bangi ngin yai doi da ka bangi ngi pusan sapang jublay la ngi perkat sapang jublay nang ta hakanu ka por ngin duai ngila ban duai ru ka por ka bamangi ngidan hapdeng jong ka jing kot jing khia ha ka por ka bangi dan hapdeng jong jing pang ke jing sitam ngila ban duai ha ka por ka bangi pas bat wat klet ru ban duai la da kumnu feel nang ta ngi aingu jublay ha bangi job haki jingi lek kai bakum ta ter wanum klet ru ban duai jublay la da ngi syak rem nang tangin duai yo blay hakapor ka bangi kemen bat ngi duai ru yo blay hakapor ki bangi snofi hakipor baro jong ka jing im ngila ban duai yo blay ngila ban pai yo blay ban duai yo blay mdon kanu ko por ka ba ka ban khang ngi bangi mla ban duai hakanu ko por ngila ban duai yo blay nang ta ka wai pat ka jing keli wasau
hang nu ngin duai anywhere ngilak benduai hakadu ke cekaru ngilak benduai hayeng ngilak benduai haskul ngilak benduai sikicakaya lek kai gijongi ngilak benduai hagidukan sya ngilak benduai hang nu haba mangi ngidan kanu ke jingkang ga ba ong ba pimlang benduai hang ni kan mau bo blay jongi ulong blay ubadap yakijaka baro bat namar kata hang nu ba pidon pikan mau yo blay udon rengkat bat pi kata po kajing kan mau jong pi sapang kajing don ka jong ublay kataru kalalong kum kajing duai hi ka jong pi ha ka ba pi acknowledge ya ka presence ka jong ublay ha kajing im ka jong pi ka ba man lagas nginamar kata amda kanu kajing kang banong ba pimla banduai hang nong no pila banduai ha ka no kanu ka jaka kum bangiong pila banduai ha yeng ka skul syabar ha jaka ilak kai ha dukan syaru Teng kidan ki kena ki bandaong hadukan siya banduai ki leran namar ba pelud ki beriu pim dai banderan rai pidi banduai la pidon hadukan syaru habaya bun ki beriu ki pa ya piru pidai banduai nang ta ka jingkeli ke besan balai ngidai banduai ngidai banduai ladangi ie ya ublai ngidai banduai kumnungin ongi ya ublay kan bangim ya keren bat u ngim kwa ban ya keren bat u bat ngiong pan ngi ya ublay kata kam lam nga ya mi jisu nrei ngam jusu tenat bat ban ya keren bat mi jisu kata kam namla banlong ngi duai namar bangi ya ublay ngi duai namar ublay usngau tenat ya kijing duai jongi Nangta ngidwai namar ublay usha skor ya kijing duai jongi. Nangta ngidwai namar ublay ujubab ya kijing duai jongi. Ngidwai namar ba ublay usha skor ba ujubab ya kijing duai kijongi. Kihap kibarit kan mau. Baladang ngim ju duai ha kijing im kijongi kamut ngim i ya ublay. Ba namar kata ngidai banduai Ngiduai namar bangi iya ya ublay. Namar katala dan kelipi balai pi duai. Ngaduai namar banga iya ya ublay. Ngaduai namar ba ublay usngu tenat ya kijing duai kijonga usngu tenat ah banga ya keren bat u. Ngaduai namar ba ublay usha skor ya kijing keren kijonga. Nang tanga duai namar ba ublay ujubab ya kijing kerpat kijonga ya kijing duai kijonga. Wadum kelet ya kini kibenta kan mau bakaktin kan jong ublay kahika yangi bamangi ngien duai klem daput bat namar kata shwa bangan penkut ye ini jingkren kan mau ka jing duai ka jing ya keren ka jongi bat ublay bat dakata ka jing ya keren ka jongi bat ublay ngiyalong kamjan bat ublay nang ta kan mau ba ka jing duai manu bala ban duai lani tang manu badai ban duai kan mau baru ngilak banduai kirang ba kita men kisamla bat ma pi ki hap ki bariru pila banduai pila banya keren bat blai mundan man no bala ban kang ye pi ba pinam la banya keren bat ublai nang takkan mau ya ka ngin duai kum no ngin duai ban ya ro ya ublai ngin duai ban ai ngu ya u ngin duai nang ta kinong ya lam ki jongi kinong ya rap ki jongi ki helpers ki jongi nang ta ngin duai sapang ki bapang ki basitam ki bajenjar ki parlo ki jongi ki bamat ki jing yeng ki sem ki jongi ban ngin duai ru nakam ta yeli ya tu ya ublai ki baro ki bangi ya kendu ha ka jing im ki jongi nang ta kan mau bangila ban duai ha ki jaka baro namar bau blay jongi ulong badap ya ki jaka baro ngin duai namar alias yang nong ni ngi duai namar ngi i ya ublay bat ngi tip ru bau ublay u i ya gi bat usngam usha skor bat ujubab ya ki jing duai ki jongi ki hap ki barit ublay un gar khu yangi ling ba jong ini ikubor iba ngalapen kan mau ya pi ha kan ni kapor ublay naga benta ka burom ka jong u amen tongin ya duai ku pa jing i bab neng sa sien ko try ngi aingu ime namar ba me keren yang i ko try ji subi ling ba jong kan ni kapor ngi aingu ime ko try namar ba me ayangi ka ya ka lenti ka ba kelut ka ba mangi ngi la ban ye keren bat me
ngilak ko try ban ye keren bat me banginang la ban jan syame ko try jisbit namar katanga duai kerku ki hep ki baret baro ko try jisbit ki baye shimmentar ringkat bat ngiling ba jong kini ke program try jisbit kerku ki penong ye ki kena ki ba it ya me ki ba it ban ye keren bat me ko try jisbit ki ba it ban pai syame la kalong hakan nu ka por jong ka jingim ka jong ki la kalong hakan nu ka jaka ka mamaki ki don try jisbit kin it ban ye keren bat me ban duai klem daput try jisbit kerku gini gi hap ki berit kerku ngilang i wei pi wei ko try jisbit nang yai kerku gi yeng ki sem ki jongi banginang long ki yeng ki sem ki ba it ya ka ban ye keren bat me ko jisbit try jisbit sai sin pan mahap ye ki pop kilat bro ki ba me syam ha ka jing em ka jongi na bagini gi pan mi dem ren try bo nong pen em jongi Jesus Christ amen. Mentapat ngin pois kawi ka benta ba kata kalong bangin ye pet ye ki assignment ki ba ki kena ki la pendep ha kani katayo. Ko boleh sibuk ni pi ki hap ki berit ki baju ya shimenta nak away kata yau syaka way tayo ha ka ban pendap ya kini ki assignment bat ban pha syangi batu boleh unang kerkui pi ban ngakar pat do kini ko ya ki way pat ki hap ki berit lada pis ngokwa ban ya shimenta lang piru pila ban nek kumju pelat por kendiat bat pila ban pendap ya kini ki assignment bat dah ba pi pendap pila ban sen how new number ba POE ha kini ke screen bat nak benta kani kata yo ka assignment kalong kumni pin sobha ban jubab ya kini ki jingkeli ki pa pin sayo i ha screen jubab ki kawai hadin kawai pat bat sapa kumba pi jupa ki por baro shauni uju un number sai sin ublay un kerku ya pi way na ka benta ka jing im ka jong pi hi ka managas ni to ai ba pinang yai mat ya ka bor ka jong u ha ka por baro jong ka jing yai lenti ka jong pi ka paman na kasni mentangin point no ka benta ka bangin penwai no ya ka ne ka jing syakri ka jongi ngan kerpat pi baro sumha banya simenta rengkat bat nga ha ka bangin yes duai lang ya ka jing duai uturai terus ngubah kan man bu kiti ka jong pi kum ni bat bangin ya duai lang ya ka jing duai uturai nginya ong lang ko kpa jingi bam neng to ka nginya duai ko kpa jingi bam neng long ba khut ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha khando kumbaham neng to ai hangi menta jing bam jungi kumbahala ka sngi to map ru ingi kring kang jungi kumbangi ru ingi map ki bele sni ingi to wat yalam ru ingi shi jing pen shoy hindai sumari ni sni na ba jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru hala kerta amen bat ha ka ba why no to da ai ba ka jing ej ba ka jong blai ku pa ka jing ai e ka jong Jesus Christ bu try lem ka jing slok ba tiang set bor jong men sim ba ku kini ka jing ker khu ki dong lai ha we blai kini long ker pang bat ki hap ki bret baro jong ka balang ka jong i hang ni bat ki we ki balang ru kum ju ho kini ki ju ki jing ker khu kin long ringkat bat baro ki tu ki ba dem ki ba mani me ka ni ka ri ka jong i leng satlak jong ka pertai ru na do mendas do ki bam jukut amen.